Ha kini kejing jurep ledon lang ke executive member ketenat market i Kongres Mary Kharpuri u executive member ketenat ki Kampun Roy uba Karnes Soshang u Magister ke East Khasi Hills uba Roni Walang u CM Gahima Meliam upa IM Aina Manik CM bat kiwe-kiwe. U chief executive member ke KHADC ulong bah kejing jurep ke parking lot hakle yodo. Nasyam bagalong ke bajabo abha bat kini kalabu kejing ekipat ba ki balit bawan hakene kejaka peniang kali. Ulihat ho bula dat betah ke officer ke muda bagi dia pen khot no ya ke parking lot bat ban bo ya ke light kenang bakan ai jing sngan ginong rung nong mi hagane ke jaka pen yang kali bat ba kinong pen yang kali ken light na ke jing sha tu bat ke jing sha lute uba peniat sing siam ulong baka council kan sapha ke jing tho show director katenat Kampun Roysor bat ke muda ba ha ke jing IT ya ke parking lot kidai ban bo ki kendon bandon ya ke jing khot Hakabedai bagajing jabo jang yodo chief executive member ulong baka council kan saai artli ki kali kit nyot ke hima meliam na gebenta benlum ya ki nyot ne yodo na maria mentahi ke hima meliam ka dantang artli ki kali ki belum ya ki nyot ki yo barakobai hagini kesingi chief executive member baka kenhuan kile kendo ru ya kinong yalam snong na kisnong mamarjan ban ya kran ka bedai bagajing khoj bat gajing sngan bat ka council kan sathau ya ka committee ka bedai ba gajing kho jing suba bat gajing sngan jing pat ba ka be trelang bat kinong yalam snong uba peniat sing CM ulong ba kene gajing jurep kam dai ban pet tang ka jing kho jing suba ndre gedai ru ban pai khamat daga benta ban ai jing sngan ki pat ba kumta ha ka bedai ba gajing don kinong tu bat kinong klo apla hayodo ka council kala pentep show sector officer jo katanat pulit ban bo ki pulit ha kilat hayodo ban te la kam kinong tu Chief Executive Member ulong baka KHADC kan seshim kya lengba ka Finance Commission ka bakatsan banbo iki solar light ki light rengkat berkikor CCTV ha yodo na kebentaban ai jingsngan ki patba bat bantem ya kinu ki kam sneu Deka jingmu na kaliang ka council bangiwan ban jungo ekini ka jaka ka bangi sedang menem sedap ka parkway beje nang tay na po parking lot jong ka muda hang tay po kli yo ka don artli ki mat ki bakongsan ki bangi kwa banwan jungo habide ni kasni ka wei ka long ha ka bide bat ka sup ka san ka shong sup shong san khamtam bangi ong ka public safety but security jong ki nong rung nong mi hani po yo ki nong lek nong wan la ki long ki nong dien na ki nong tiet ka baar pat ni kwa banyakren banwan pet daladie habide ka jingku jingsuba jong kini ka yo bat kini ki snong bamarjan habangi pai ya ka by day baka public security but safety nila yo iki jing complain na niki jing ujor ki babun na ki riu pat ba na ki nong let nong wan na ki snong kumju ha ka by day baka jing bam isngan shu banwan ban rong hayo do de katao kalong bakidon ki jaka ki ba le si kinlong ki jaka ba la ban ri tengen ki nong le kam sneu habangi page mene hang tai po kli yo ka parking muda ngilap ba hang tu po parking ka don southly ki mala ki ba ai parking ni ki kali ki don ki mala ki bam ilong shu bandrung dap dak kti dap ki jabo bat ka jingdum jong tu jaka wat men singi men shairu long hukum ka pormir de kum kini ki jaka le si ki asrak di ki kam sneu ki kringi ki kam sneu bat ikinong le kam sneu khamtam bangi phai ka jing e jong ka social long ba kri khasi menta habede ba jing kerni jong drugs tingi i bangi sokhya ka ni khna samla ki bangat aku kini ki jing e ba teng teng ladang impet lang nakaliang jungi kum ka council kum ka district administration kum sarkar shei kin poi kini ki samla ki be jungi ki parado prasna bi jungi namar ta kadau da ka jing sokhya ngiwan nila khotru ya ki official na kemuda mene nyong da kumno hapo kashibenai abanai dei ban wengno ikini jing e hangte po parking lot muda kamut dei ban wanra ka jing shai ki proper lighting sangtai po parking nang bakinong rung nong mi ki park kali kinong le nong wan po yo kinam dan kanunu jing sha luti jing sha tu sha thiam de badya kani nakaliang ki official jong kemuda mene kila penpau ba keladon ka project menta ka bakin trup haka smart city project jong shillong
but sian on sa pentrekam no ekata nadu benai September ni benai banwan de ki babun ki kamsniu le si ki commit lani ki le ki kamsniu na po mot pran ki le pet chatai ki le ki kamsniu na po nang ni na po yodu ki le pet chati chapo them yo molong meneru ngila don ke inspection hak ti po junction jong ke yo molong but ngila kentu malapha ya sector officer banbu pulit no hang tu po junction nang bakinong le kamsniu kinam yo ban pet chati chapo them yo molong ki basa kini ki khamatot ka ki bahap wat hak jingpet jong ka hima jingpet jong council kim don shu ya ki street light ki babiak kim don shu ya ki CCTV ki babiak kila don teng ki CCTV hak por beladep dari menta baru kila kem long function shu ya kini ngila discuss but ia mencharge jong market i congress but ia mencharge development i bakanas sosyang ngin sepenbet ba nakal yang jungi ling baka 15 finance commission grant ngin la ban lei ban warra biang kacing shngan hapo yo lingba kacing bu jungi yakini ki solar street lights ban ki lightings ki biang bat kum ju ru ban install ki CCTV hang ne po area jong kayo do kani ka kenhuan kala let ru benjurep ginong de madan ki badan hayo do bat na mat pran chdo bimola bala syam bagi basyong de jing de ki de gibreo ki bam dei ki khasi bat ki don pat ki bala pet bat e ela ki mar ki mata na kajing tiang ya kani kajing wan khanra uba peniat sing siam ulpan pau jeng sokya pani I banado na them bimola sudah somat pran ki bon bha ki brio ki bamdei ki trai jela ki badia juti bala patha ya superintendent jogatra enforcement ban tokit lagi don em ka trading license bal hukum baya ki bamdan ka trading license dei ban pha lum no ki jing dia jongki u chief executive member ulong bagini ki brio ki bamdei ki trai jela ki besong dia madan kawanra ka jing bam sngan namar ba amdan satya kinu jing tip ya ka jaka syong jaka sa jongki bat kumtal ada ki le kinu ki kam sniu kan long ka bae ban yo kem yaki nrei lada ki don ki kot kisla balatip syai ka jaka sa balada ki le ki kam sniu ru on chulit ban kem bet naki yang jongki nai sha ban claim hani ong kawan ra syukur si office dua kali kam dei le jongki dei kini kita hat ba bat menta na kalian ke council ngila frame ki rules ngila bu iki kendon ki babiang nam taban yo ban yatrai lang ba ki bor hima ba ki bor shnong nam taban wara jengkut jing subah take a first phase jongi ko ka council habedi ka solid waste management program kadai ka bangi pelai khandai tli ki drop siki shnong but kani ka second phase ka jongi kan long bangin le khoi le subah ya ka yodo bat kini ki shnong ba marja kata ka hap ka project jong ka second phase jongka ke HDC benta te ngi kermen scam ba ngi kenturu ya kishnong bakin ajing trelang kumbala penpau mentat dikirang ba shnong ne kini shnong ba marjan kilong ba kloi ban trelang bat nakal yang jungi ngi penpau jing ai kublai kerpang yaki bat suongo iki baki wan lang ban dan yakini ke joint inspection ba kila ajing mut kat tu kat ni kumno bangin la ban tre dekat bat ki ban wengi ni jing e ki bangi keren menta bat nakal yang jungi ru ngi la syem bat nilai kendu ya I paim ki menteri ki penpau ba kadon ka jing deko trekam haka kuai ka subah po yodo nama ki duna palat ki kalikit nyot ki dan stang arteli ki kalikit nyot kat ka yodo dan nakal yang jungi em in charge jongka market insa ai ka we ka kalikit nyot but nakal yang jungi ru onsa yarap let's say naka chief minister special development fund ban ai ka we ka kali lam ta ka hima de habidi ban wengi kini jing e tingi di ban su thu ru kamut bangiwan menta kan salong kam no la shale sini nrei ngiwan ban su thu daladi kumno bangin ya ki sinjam kawai sinjam di kawai pat bangin shim kini ki rai ban pentrekam nam ta kini ki art ni ki mat ba konsan tengah kentu ya ki nong shong shnong ya kentu ya kini ki nong shong yo ki nong wan yo ru batong yin so khalang ya kini ka yo du ka ba baru skat tangi ong ka plyang ja jong ka kembeu to ai bangin dem penjabo e ka plyang ja ladangi penkhoi ya ladi ki pelawi yang kini tai ai bak plyang ja kanam jabo te ai bak kini plyang ja juni sai sien ling bak kini ka yo du kan yo e kan nam ka burom bat kan kring ru yaki nong wan pet kai perthai le se na ko ri India dan shabari India haka jing ruspa riti dostro jini bangi don yaki yo tanlai ke bakum ka yo du ka bangi don meta